Shugor nakaslem jong unong san Hima. Kakong Aibandaplin lingdo nonglat MDC Kemilium Constituency haka arteri uleber arjar arpahendreo kala yo ban Plie ke Surok Ïaid Kjat jong ke Skul Saint Peter Higher Secondary School rang bi pomlakrai ke bedai lingba nang ke skim MDC. Hashwa ban khap yu riban kum kadak ban Plie ketika Surok Ïaid Kjat la yo e jingkran shikentien arkentien nang ke MDC. Haba ajingkran kala ong bakadigalinti kamdei baka ai maka nakapla la de Hendai kadai tang ke kamram ban penyo lingba ke skim MDC. Kalau ong rubawat la kampat don buon kilat ke lenti hakabedei bat ke pisa ke tingka, bat kani kadang dei ke barit, hendai ai bakani ke barit, kanlong ke bakirku, ya ke skul baru kawai. Lenti lah Plie duduk mentah. ban kulal sisa nakabenta ban Ïaid tis Skul Henry kam simla Allah sya ya kataka cingkulal cangkiwei tat hadu mentakong mapi piwan mapi Henry rangaru kene cingtrai ngini siapun kerke baik pi klum wan pek pi klum wan cingo kum ta ngacu ongkan dei mapi kaba lam swadaga kam barsawan deketin hedin dikublai sibun kong nak benta ke cingtrai kam ke congpi kum ke MDC tang sisniam tam ro sikindat kan sat hendai hangane hapo sinong rang bibi cengi nak benta ke cingkerpat nak benta ban Ïaid support Skul pila ai pi ke ne ke putpat de ke blai sibun nak benta ke cingtrai sitam congpi hendai bab kene ke cingtrai ke bakandu ane ro ngam simulate kren hajing dene hapo office hendai shui pun teng lang kum ada ke first ya MDC kum no ban ya rap ya kani ke kam hendai ide itai bresha iba ya i cingai nak benta ka kam bat isane ru ja kinong trei jong ka kam hapo snong po thau kum ta kong khublei sibun na beta ke cinyara putung pi nomar kani ga ba pi ai ma pi sia ka long sia bodon kam hadu kata ta na ka benta ba kebenang kong banja cipo jing mane bat ke ba aru nak benta ban Ïaid cipo jing Skul di khamtam nak benta ban Plie tak pa risthmai ngini ra penbor pi ban ai gini tumta khlam atatin daka bakluit mesin khila ai ja gini ke cingtrai lingba ke skim MDC cengpi te athayam dodan sibun ki kinten ban kren hendai tang ke cing pedang buram bat khublai ye pi kong tu blai Ti nakaliang ke chunga hanika no paisi bumta. Nadap do kajing sungu yu blai ningkong mo ula ban ailat dingi pengila ban ai kaji shakri kari bakajat pendrio kham tam hangni apo Milium Constituency ke ba ha apo kajing pet ke chunga tingkat kajing kershan chuki pat ba jong kinong Milium hibrok ko bang sungu yu blai bakila shanya per IT kani ka kam hakti chunga mo panganla ban lei ei nam ta kani ka constituency ban nam ta kajat pendrio hibrok ko bang ti kani ka porong ayeng kani ka khamachung pi hoi kani ngam dei mga kabaai ringa di tang kanong pensam ikata ka benta kumbi iba nakaposh ka poi chukran mo bakani kedi ka kamram ka jungi pan poi kamdei bangi ngisay na pla hindi kedi ka way na ka benta jo ka scheme ibaret hoi jong ka MDC scheme hindi nga sutu bakani kedi ka jingdon kam namta kani ka school nama kata kedi ka jingtunu ka jing angnut ka jungi bangin UI baki chaka puli puthi kinlong ki babet ki babyang mo kumbangi kwa shisha ban kentiu hagaliang ka puli ka puthi ho angem pat don bun kilat kilenti hagabadei baka pisa ka tingka idang de e sembo iberet isamba iberet hadu kata ne haprengkum kata padeng sungu yublei bau penla mo ba ini iberet in long pat ke jingkerku ya gani ka Skul ka jongpi mo pada te ngangit skamba ini kani kilenti ya kan long ka ba kaban kan ai ru kalenti kaban long Plie yikilat kalenti namta ka Skul ga chongpi khamtam mi kini ki khna ki hep ki barit
kibadon ya kata ka lawai ka brang dei ka bajrong nam ta chungki ban ai kata ka jing puli puthi ka bapha na ka baphatam ha ki Bynta baro pakani ka de ka jing kerman ka chunga bu blei undang penhe pensan shushu ikini ki khun red ki jongi ki papi pi la basa pja ha ka ni ka jaka bakin dong long kata ka lawai ka pateng bakin mi ki long briu ka embryo ka long briu man briu ka ba kan shape ya ka imlang ka salang kan pen kaladur ya ki bahajan ha syabar ki bahapo mo knang bakin la banwan ra kata ka jingkala ha ka badai para briu ning ba ka jinglong jing em ka ba pha ka bara e ka jinglong ka ba pham de ka ba pha de ki ban treiru ki ban mi ki khun ki ba start mo na ka ni ka chaka puli ka jopi ka ba pilabu ka ni ka chaka bakin mi ki briu pat ha ka por andangi ngim don shu ru mo ha ka ni ka perthei and they can day pat ki ban shimti ki ban long ki briu ki ba pha ka imlang ka salang ki ban kentiu ya ka jat ban riu ki ban kentiu ya ka jinge tip briu tip lei ki ban kentiu ya ka ta ka imlang ka salang ki ban kit ban ba ya ka khia ka shon mo amdei ki ban long ki barha ha ki ei ki spa chu ka ni ka perthei ki ban sakut no and they ki ban long ki ban piu i kham she jinga ya ka ta bakin kit ya ka ta ka lingkor ka bakhia ban long ka jingkermen iwei pa iwei kat kum ka sap ka phong ka ba ubleu labu ling ba kini ki khun hep ki beret ki beren ka jaka banga sungu irang ba shnong bai dan Bynta ban pan ke jingerap nang banga ya sngo ngasuthu mga la ban shanya ya i ngatip in pendon kam bakla kumbai la ong ni shua kren ka phone mga ong kam don kam ba pinuan ban penjenjar ya ledi hadu ka te ka jaka perlut ka bai kali perlut ka bai sngi mo Handai ke ka kam ka pangila bantre tang da ka pangya phone ru ini le kata ka don kam ka jingi shanya iwe ba ka don kam mo ka bangin peni kam da dei than kinu pangin ya bon ktien hadu ka ta tan dei kam ka kam pat kam don shunu tinga ngets cambaling ba ini ijing ai bered kan long pat ka jing kentiu ya ka lawei ka ba pernai pat ka lawei ka ba scam iki khun ki pateng ki hajar chukani ka chat pendiu ka jungi panget bu blai nang kerku mo padar ya ke skul ke jompi agane ke jaka ringkat begini ki nongkit kam shnong ki badan hagane ka por ringkat bagi nongkit kam ki badan hagane ka skul uble nang kerku ye phi nang ai ke jing start ba phi nang ai la ban shakri mo bangin le hok mo la rangila nang ban le hok hei baret uble un sarang kentiu ya ka bakraw bangit skamba ling ba ka je ini kentien anum dan chibun ke ban kran re thang itahi bangin kan mau ke ke bangin le kam dei bang ile shu brio ile shu to ublei jungi mo kupa jungi pa beneng uba ui ya ka bomla ban ui menu ro no ui ya kataru kata ka di ban nong ka thong ka jungi namangin ken mau ke ka bang ile hang nia perthei le si tingkhat ki brio kum ki brio haga jingbun kam haga bun mo ka jing ka jing le ka jing em ni la ban kelat no kita ki bele phai ni handai mo handai ublei pa juklat ni dei ban ken mau kata bang im dei ban du men sim ha bang i trei ka nu ka kam nginum du nong palat arsha biya ka ba ubre ula ban le nam ta chungi un le uble nam ta chungi tingi ha bangi ni don ya kata ka thong bangi tip udon we uban ai ka reward ingi ka ba kraw la ka long ha khndo la ni ondang ni let na ka ni ka sla perthei ni tip ni don yu ba kraw tam te na ta ka daw ka ni ka ai men nga ko ban ai men simi ki ni khun hap ki beret ro ki beren na ka ni ka por menta banginum klat ban le bha lalo pilong parakna skul hang ni pia puli lang kidon ki baya jinjar ki bay duk ya rap lang e kiru mo ai lang kakti ka man lalo ilong tang iwi pencil i rubber handai tu tip ita ijing stang ibaret ijungi uble nang kentiu pat i ka jing em ka jungi ai ngi ka met ka bakoi bakhya i ka jing start ka jing shampang ba i kata ka jing don kam ka bangi ngim tip dala di bangi don kam ayu ha ka jing em handai uble tip i kata ka jing don kam jungi paro